Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te nyngkong eh ngi ainguh ïa U Blei ba ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad kine ki briew kiba smat ban pule ka ktien ka jong U Blei ki sngewthuh kham bha ïa ka jingim kaba ki dei ban ïaid man la ka sngi, bad khamtam ha kine ki sngi kiba mynta ngi ïa kulmar bha ki khynnah samla, kynthei shynrang, ki ïa khuslai, ki ïa jynjar jingmut namar balei, namar ba kim ïoh ïa ka jingmut kaba dei. Te ka jingmut kaba dei hi ka dei beit tang na ka ktien ka jong U Blei. Te hooid ha kane ka video ngan ym ai shibun ki dkhot Baibl, te hynrei ngan shu kren lyngkot, ngan sa ai jingkren pat ha kawei ka por kaba kham jrong, te hynrei kane kaba lyngkot ka la long hi ka jingkyrkhu ïa phi. Te lada u samla jong phi lane u lok jong phi u ïeit shisha ïa phi, phi dei ban tip ïa kane kawei, ba u lok jong phi un don beit ka por ban ai ïa phi. Namar ka don kawei ka briew ka la post ïa kane ka post kaba u lok jong ka u trei 13 kynta ha ka shi sngi. Te hynrei u don beit ka por ban phone ïa ka tang 2 minit ruh. Namar balei? Ba u kwah ban tip ka lok jong u ka leh aïu, ka long kumno, ka biang ne em. Te hapdeng ka jingbun kam ka jong u, hynrei u pynlait por beit man la ka sngi, lai sien shi sngi ban call ïa ka. Namar balei? Namar ba u ïeit ïa la ka tnga. Te phi ki kynthei, lada kine ki shynrang kiba ïalang bad phi lane u lok jong phi um don por ïa phi, u ong ba nga bun kam palat, ka mut um ïeit kein ïa phi. Namar don ki shynrang kiba ïa shong ïa sah lang, ïalang hi tang ba um don jingïeit pat. Te khlem ka jingïeit kumno phi lah ban tei ka longïing ka longsem? Namar ka dei ka jingïeit hi kaba lah te ban tei ka longïing longsem, ka dei ka jingïeit kaba wanrah ïa ka jingsuk ïa ka jingkmen, ka dei ka jingïeit kaba wanrah ïa ka jingkyrkhu. Te lada uta u briew u shu ïa shong bad phi tang ba la ïa shong, u shu ïalang bad phi tang ba la ïalang, kin mih shibun bha ki kynrum ki kynram, bad kata ka jingïadei ruh tip katno eh kan neh, bad lada kan neh ruh kan neh hapdeng ka jingbym shong suk shong saiñ, ka jingïashong kaba tang namar bym banse. Lad ju don ruh ngan ym ïathuh kyrteng, ki shynrang kiba phone ïa nga, ki ong nga ïashong bad ka lok tang bym banse, tang ban peit slem ruh ngam lah, ba ngam don jingïeit ruh. Nga sngewtynnat ban kham pynlut ka por shabar ban ïa kaba nga pynlut ha ïing, tang ba ngam nud ban ïeh ïa ka namar ba nga isynei ba ka ïeit ïa nga. Te lada u lok jong phi u don ha kata ka rukom, hato kam pait ka dohnud jong phi, hato kam pang ka mynsiem jong phi? U lok jong phi u ïa shong ïa sah ryngkat bad phi tang ba um ïeit ïa phi. U shu ïeit tang bym banse. U shu shong bad phi tang namar bym banse, namar phi ïeit ïa u. Bad u ong ïa nga, nga ju wad bha ki lad ki lynti ba ngan lait noh. Ngam da pyni than ka jingïeit, hynrei ka pat kam pyllait, te nga shong la ka shong jubor bad ka. Te kam long kein kaba sngewtynnat kum kata ka jingïadei kaba khlem ka jingïeit. Te naduh ba phi dang ïalang hi, phi dei ban peit ïa u briew uba ai por ïa phi, uba ïeit shisha ïa phi. Ba ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ba ngan ai sha phi, kane ka ong kumno, kane Genesis ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 18, ka ong, bad U Trai uba U Blei u la ong, ym bit ba u briew un sah marwei. Ngan thaw ïa u ka nongsumar lem kaba biang. Te phi ïohi, ka Baibl ka ïathuh ka ong ba ngan thaw ruh ka nongsumar lem kaba biang. Ka mut ba la thaw ïa ka kynthei na ka bynta u shynrang. Ym dei ïa u shynrang na ka bynta ka kynthei. Ka mut u shynrang u hap ban donkam ïa ka kynthei. Namar ka kynthei ka dei ka nongsumar jong u kaba U Blei u la ai na ka bynta ka jong u. Te ka mut u dei u shynrang u ban wad ïa ka kynthei, u ban beh ïa ka kynthei, u ban hap phah kylli ruh ïa ka kynthei. U dei u shynrang. Hynrei nga ïohi mynta ki beh ki kynthei ïa u shynrang. Te kam long kein kaba dei. Lada ka kynthei kam phone ïa u lok, ka shong ha ïing ym lei lei, hynrei u lok u dei ban phone beit. Man la ka sngi da u don sha jngai lai sien shi sngi Da u don sha jingtrei ka mut u donkam ban phone, namar mynsngi por bam ja, sngi kumto la ïoh hi ban shong thait shiphang. Te ka mut lai sien shi sngi u dei beit ban phone, ban call ïa ka. Te hynrei tang kata ka call kam mut phi dei ban ïohi hi ruh ba u pyni jingïeit ïa phi, ba u ai jingïeit ïa phi, ba u ai por ïa phi. Bad ba u dei ban dei u briew uba ïeit pat ïa U Blei, ym dei ruh ba shu ai tang ka jingïeit doh. Ka jingïeit doh ruh kan dei beit kaba tang shiteng por. Phi dei ban wad beit da u briew uba ithuh ïa U Blei, uba ïeit ïa U Blei. Da u nang ban ïeit ïa U Blei, u nang kein ban ïeit ïa phi. Te la ong ba ka kynthei ka dei ka nongsumar, u shynrang u donkam ïa ka kynthei. Namar la thaw ïa u shynrang na bynta ka kynthei. Tangba ka kynthei pat kam dei ban shim kabu ïa kata. Ka dei ban sngewthuh pat ba la thaw ïa ka na ka bynta jong u, ka hap ban burom ïa u, ka hap ban ïeit ïa u. Kam dei ba kan leh phon, namar don bun bha ngi ngi dei ki nongduwai, ngi long thik kum hapoh police station. Ki case, ki jait pa ki jait case ki wan ha ngi, namar ngam ïathuh kyrteng, kam don, kam lei lei re. Ki case kiba wan hangne ha nga, kiba bun ki shynrang ki wan ïathuh ba ki kynthei nga dang leit trei, ka la ïathiah lok bad uwei pat u briew. Ka kynthei ruh ka wan ïathuh ïa nga ba u lok jong nga u la leit bad kawei pat ka briew, u la ïeh ïa nga. Te kam ju dei ban don kum kita kiei kiei. Te ka kynthei ka donkam ban ïeit ïa la u tnga, ban sumar bha ïa la u tnga, ïa ki khun. Te donkam ban don ka jingïaieit markylliang. Te khnang ba kan don ka jingsuk ka jingkmen ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei kiba bun hi nga ïohi ki dei ki shynrang kiba shet ïa ki kynthei. Hooid, ki kynthei ruh ki shet mo ïa ki shynrang, tangba kiba bun ki dei ki shynrang kiba shet ïa ki kynthei. Ym dei ki kynthei, tangba ki kynthei ruh ngam ïaroh re, kiba bun ki shet ïa ki shynrang. Te hynrei ki case kiba nga ïoh ban duwai, ki case kiba bun te ki dei beit kiba ki shynrang hi kiba ïaid kynthei. Te namar kata, phi sia ki kynthei phi hap ban peit bha ïa ki shynrang. Phi hap ban peit bha ïa ki shynrang khnang balei, khnang ba phin ym babe hadien habud. Phi hap ban peit bha ki ïeit ne em ïa phi, ki don por ne em ïa phi. Ki ïeit ne em ïa U Blei naduh ka mynsiem, ne ki shu shakri tang ban dep ka niam ka rukom. Hato ki thrang ne em ïa U Blei, hato ki pule Baibl bha ne em, ne ki pule shi dkhot ar dkhot la biang. Shi dkhot ar dkhot em kam pat tei tei ka met. Ha shu bam ja se phi shi shamoit ar shamoit lada phi kdang hi. Haba phi bam ja ïalade phi bam haba na kdang pduk, katba da phi pule ka Baibl phi pule tang khyndiat, hato uta u Mynsiem U Blei u lah mo ban tei hapoh jong phi. Te lada u lok jong phi u dei ba pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei bad ym tang ba u pule, u leh ruh, te ka lok jong phi ruh ka dei ban long kumta hi. Te ka bha kein ba phin ïaid shaphrang bad kata ka briew bad uta u briew. Te pule Baibl shibun shibun, duwai shibun shibun, rwai shibun shibun, ym dei tang kata, leh ruh, te ki dei kita kein kiba bit ban wan ha ka jingim ka jong phi. Te ha ka jingïadei shi tnga ngi hap hi ban ïa ai ka por. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi, ïaroh ïa U Trai.